Papan pau ya kani hadian ke General Council jongka PDF Working President ke parti ba benti dorling do bediru wa melia bat menteri sarkar ka jela lakran sai ba kajing penyang kertong jongka parti hak election siteng samoi hasil lakonsi kadai namat ba PDF kam kwa bakin rio hajar kendai spa shifo hajar buat kin sapret hakani ka kenti union lam ke PDF ulai thu ba kajelang pai ba jongka parti kabalalong mana kesesat jang kilarai ban tre sitam hakani ka election siteng samoi kaban selong hasil hak arpoi trik rusau mentausnam bat ban penjob dan burom yau ba mosju R1 swat ka PDF kalau penyang hakan ni kenti. Kumo pilih iya po ka kot kubur ki boper bagi jing pen krek layak chat ban nakaliang jong kandidat jong iru platif ngelada declare bat kani ka jing pen krek nak benta ka by election ka long ka ba ya be ya renti bat ngongi pi tang kawai bangi i shisha bagi jing kerman baka PDF kan ra ya ka thong po ka shela by election by election pi pin chupai bet no ndiat mo kebalong simple calculation ihman jungi dei ba ales tan wan swet yang nak PDF ho arajar khat para iram tang lai spa nyu phobot bat menta ma i pat imyang shu yang ipara jong i bat katu ka boot bank bat ki PDF ki jong i baro ki grassroots ngau ki long entak bat ka parti bat ma iru imdei shu ibriu ibrang thamai ila don ringkat lang bat ihman jungi rejinga lenti bat ngai scam ba kipai ba kidang syania ka yang kasam ke jong i ban ngai isha bomdan pat da kumbai pat baga benta ka kenti kinjit no ini ke yang ke bala persyang ban ai ke jing syakri la khat san snam khamyo jing job ri menta ngasngo baga shelah constituency kala de ban phai khmat ban ai lat no se ini ibala persyang na ka por kum ke yang kasam khamtam i ba mas ide ibriu ibe jan bat ki pai ba uba benti dorling do ulai thuru ba kamdan setia kanu ke jingkta ya ka kanhun jongka MDA kababat ya ulakam sinsyara ka jalawat lada ka PDF ka UDP bat ka BJP ki sei kertong ban penyikun hakani ka election siteng somoi hasila constituency adap kerensyai kini kamdan ki ngadap ong matu sngi lada ka job ka NPP ru ka job ka UDP ru ka parti ka MDA government ka scam da job ka PDF ru ka scam da job ka BJP ru ka scam nomor bling idon lang hawi ka coalition idon hawi ka coalition kata ka MDA coalition government te kamdan kanu kata ka jinge pat ai tambangan itu ipi kumno mangi nakaliang ka PDF ngin no syai ki botas jongi kin lait ki bala debut de ki hajar da ka khandai hajar tam ndre hajar tam no syai kin lait te daina ta ka daw bangi habban penyang baik kamla bangin ngin ri sakmalut kini botas jongi ban ngi iru baga don ke jingkerman bangin ra ya katong ina kaliang jongi ngida buram ya i late Dr. Don bat ngan itu ipitang kawai ha pada ka sengi bangi don lang ringkat hadu ka sengi ban pendap rung ya lain bat kamdon ke ina kaliang PDF baga ai jingkran bangi ngin penyang kandidat reina kaliang jong chief minister ula kular bon kersyante reina ta kadaw ha ban bat ya katan kaliang NPP riki wiki te mumdon kata ka jinge pen baik ka jinge kular te reina ta kadaw ngi ha ban penyang baik kandidat jongi hakani election ubah bentidor bolong ru menteri kesarkar MDA ulai thu baka PDF kelajupan sngo hapo ka coordination committee hakabai dei bat kajing ka japut bat kumjuru wat hak jelang jong ka kanhun menteri baka sarkar ka chimkhya ya kani ka jinge ka baki pai ba ka bosong sa khaput ki mat nakapor sakapor hak jing sap pendik hak sarkar asam kani ka sensitive issue bat nakaliang ka jongi ngi la de biakran nakapor sakapor bat ka government ban ngi pensngo ya kani ka jinge ba ngi dei ban yakran ngi dei ban simkhya kani ngimla ban suong tangah kot khubor kan mi bangin saya kran ngi dei ban penolong ngi mandon kisya ka jinge kran bangin suthu ya kata ka jing sngo jongki bobon balang kumka jelah jingi borok koi bangi phai ban ngi kran ni por ska por ngi su penpa ngaliang presiden udan lang he ngaliang jongi ki amelin ngi don lang bat ngaliang jongi pat apo ka kabinet kung minister ngi lapan pau ya kani ngi ikran bot siam ngi por support we dei bat kani ke issue maka dei ke issue ka ba kya do tata bat ngakan mau ba ka don ka jing huri ura kam tam hapo border sathan riboy nakaliang jong minister kaliang ba hamlet lalit jongo badon ka huri ura pikan mau to ka por bot ngi peni bang nakaliang ka PDF ngongi fingi kam ngim don kono bangin kerandin lon mat ngim sim kya ke dei bat ki issue we dei bakta ya ka imlang salang bakta ya kan ibu ke jongi ulai thuru bakum menteri bape ya katan sport and youth affair bat katan karep karyang lala ban pen kre sport polisi bat kum juru labu thong ban kanti kinong rem hagi bon rukom ki mat ki jongga PDF ki bon kan itu ifi henry ki mat bakong sana khmat ki ki ai ki mat na benta bangin kentiu ngong ifi ya ki khon samla ki jongi kaba nakaliang jongi ngan ong bet nakaliang parti ngila simkhya nga minister in charge jongka sports ya ka sports policy ngila de wanra
kebedai bat ka rap karyang ngilai keren ban ngilai persyang kat bala ban kentiu nong rap jongi da ka ba ki bun ki benta ki bangilet ki nong rap ki bun ki jelang ki bangilale ki bun ki exhibition ki bun ki program ki bangilale na mata nong rap nakaliang jong iba hamlet ru shibun ki ila de le bat shibun ki dang ya keren dang ya persyang menta ban penurlong ya ke jing angnut kebedai bat kemuda isu nakaliang jong ila keren nakapor syapo media ila keren nakapor la pensyai ke rukom terikam bedai bat government kamtam nakaliang parti ngong ifi kidang bun ki isu bat nring ngong ifi ki isu ki ba ta ya ka ribet ka jai pendiri ko be ki jongi ki ba ka PDF kandom kerandien bat kan yai ban trei bat kan yai ban keren hapo ke MDA government Presiden ke PDF ba Ivan Lumar Banyang ulai tu bahak ni ke jelang pai ba kidong mikmat ki santli ki district bat ki zonal committee kila ai kai patrekam bat kumjuru Jones ke tri jong ke PDF la ai ka patrekam jong ka parti ji kran nak ni singi galong ba nilio ban pesngeu ya ki report lengkap ro nak liang jong ka parti ya ka ba nilio ban ai no Jones ke tri ba auspicious lengdo ka bede ba kumdo ke ji trikam jong ka parti hapo ki ni sistem but sure ngilayo ki financial report now finance secretary iba aibor el nonglat ta hadien ba ngilayo ki report kladon ru ka discussion na prengki nongwan ki parti ki fair la kalong na ki president na ki secretary jo ki national committee ba de ki nong kersan jo ki parti bangila ainat ya ki bakin kin kren kin pensai la ni kin don kan uno ka jingbom sai jingbom sotu jo ki ba bana jingmot hakani ke jinyalang ke parti kelapun kup bromru ya ke MDC jeng ko omsning konstitusi ka kong Magdalene sau kemi maulong ka balalong tang makamar wei wan job ya ke election MDC ke brang sudap longshan Palat aspa angut kinungkit kam jong kizon bapher na kisantli ki district dari lom khasi ba jentia kilawan binesimenta hakani ke jelang kentup du ikem le ka PDF katau ba Justin sau kemi maulong ba given William